Ngan ong biang pinyo sibun ki jing hikai na kane ka envi shopee bat ki kon ki ti jong pi ki de banang lek puli ki la ban join pila ban thet ya ki ka kos kane ki la ban ki yo jibun ki jing hikai nang ta bat ki we de sibun ki ai baki ne kumlu ban pendon kam ya ka phone jong ki da ka rukom ka babiang ban pendon kam ya ka Facebook khanang bakin se tho kumlu ban namar leng ba ka da ka baki la ban pendon kam ya ka Facebook ka YouTube ki kon ki ti jong pi ki la ban kamai te kamut ka bha e ba pin penyo ya ki kon ki ti jong fi benda ka bathet ya kini ki kus ban join bakin yu namar baro hi menta ki bru ki la sedang ban learn bekila sedang ban cha hikaya bun ki chapang ka digital chapang kini ki technology chapang kini ki social media bat kumta social media kumut kum ki Facebook ki WhatsApp ki Telegram ki kumta ter ki bun ki jing hikai ki bangi don kam ban len mdere tang ba shu pen don kam kum tula biang han rei chibun ki bangi don kam ban kamai leng bakini kamut dangiyo ki jing hikai kamut ki kun ki ti jong piru ki kham so thu kum no ban pandon kam ha ga ka bakin chupik tang ke dor ki di ki film kini ki taimo te kum ta perlok tenalo nang ta pila ro ban join kum kane kidon ki package ki bakam he kum kane ka 6000 ribai pila ban yo ya ka English speaking course kumut ki kon ju phi ki bompat nang ban pule ban kren pareng kamut lengba kan ni phila ban thit yaki ha ka jaka bakin lek tuition mo te thit yaki da kan ka course bakin la ban puli English ban bakin len ban soto English na marmenta ki kini ban kren pareng ro kidon kami bun ki khna jongi ki ba kham puli saki ka da kham tam ki ba shanong kendong te kamut pim don kam ban pelut ki hajar ban le chu join be da kan tang 6000 kamut di kon jong pi kin cha hikai ai be ki tang ka laptop la ni ka ki badon yumo ki badon ka phone chu ai ki tang ka phone lang ba ka phone ki la ban yok sipur jing hikai na kan ka company te pi join nya kini ki chubudur ke kidon ki da pi join nya kan ka ba khat saus pa khandai pu phra kamut pinyo ya kini ki pila ban yo da ki kini kat ba pijet pe kini ki kan ka baning kong ka ribus mil kamut ke tu ki jingdi ki badon kam na ka banta kamet ka phat jong mo jong kitchen rang na ka banta kitchen rang te buy 7 piece punch tool si drops ka nero ka yarap na ka banta ki jingdi ya kamet ka phat ka yarap hi te buy 3 piece hair oil ke ka penyang mo ka penyang ban tak kle mo tu ban tasnyo penyang snyo mo pila ban yo nang ta chubun ki na ni ki jingdi ki badon kam ya kamet ka phat ban ko ban khia pa kum kini da pi join da kan ka khat saus pa kanai prapin yo kan deliver ka company te chu da pi kitu ki banang ban ruai kan nga ko ban batai kitu ki banang ban ruai kan ka activation ka de arajar san spa enda pila dep join ya kan ka arajar san spa kambut opportunity to record 2 songs for 2500 artli kisor pin yo ban record hakani ka company leng ba kani ka company envi shopee khnang ba kan yakini kisor jong fin la ndak la record kamun kin penyai ya ka tu ka jingruai jong fi sha hadu ars pa ar peutli ki ri kamut keleng ka ri hi kin poi kan ka jingruai jong fi khamtam gitu batbit ban ruai da ka pi jonya kani kamut anda pilai pin yo ban record ya jingruai jong fi hang ni kamut baro pin yo kan kasur jong fi kan don ha ka YouTube ka iTunes na ka Amazon Music kin bu kan ka envi shopee kan bu ya kasur jong fi hang tu nang taki biru ki laban skap ya ka jingruai jong fi ban na kan ka jingruai jong fi pila ban yo hadu 100% ka royalty ka dei ka pisa ka ba phi kum kinong ruai kinong shat kinong ki yo na ka tu ka yu na ka royalty na ka ba phi tho kot chumudur la phi de ka tu kot ka pisa be phi yo na ka ba tho ya ka tu ka kot nda pila deb de ki on ka royalty te ka music ro kadon ka royalty kamut da pishna ka jing ruai ka ba phi yo jing kamai nang tu ki kot ka royalty te kamut phin yo na ki 100% na ka tu ka ba phi na ka ba kan ka envi shopee kan ai phi hoi ka de jing ruai jong phi tang bakal ai rap yo phi ban poi shadu ka long keleng pertai kamut la da phi biang jing ruai phi biang ka sur kamut phin yo sibun ki jing mentoi ha kan ni ro te phin kiu klo he pop mo ka jing ruai phin ki biru kin ithu klo ye phi ha keleng kiri te nang ta da phi join nya kan ka paket ka ba 8000 chispa ka DP price mo ar ka de ka dor ka de 8000 sospa te phin join tang 8000 chispa te phin yo ya kan ki colgate ki tata ki ki jingbam bat ki haldi long ki shermit mo ko shermit powder na da ki
ki sok man ken powder bat kini ki Colgate toothbrush nang ta pinyo bat kini ki sabon ki rinse ki vim kumtu ki coconut biscuit ki Maggi pinyo package kumtu bat kiwi tapi join da kanika package ki tu ki bompat join pila ban activate da kanika package kan deliver ben long kan deliver be kan van ra be chaki pin code jong fi lan ni chaki office chaki post office jong fi ki bayajan hakanu kanu kari long hakaleng geleng kari jong ka India pila ban yo ma te hakanu kanu ka jalaro pila ban yo da ka ba join tenang ta naki package kan ni ki don san kendai nyu kendai cijar we khat we spa we khat saw kendai pra arja spa laja san spa rupen yo da kitiari kumatu arja spa itang bakan alaja san spa kan khambun te da ka san hajar pinyo da ka kut no benta ki chenrang perket thero biang hi ke premium komlong ko best ka quality ndri hajar ka kut nang ta life hajar pi CSP pun banking Tejarat dan railway counter kandi ki bat ko abandon ke railway counter pila ban join ka balai pi hajar pinyo ya kandi ka dengwa kandi kan wi shopee pinyo ya ki digital service bat kibe gitu babu ya ki dukan mo ban day ticket bat kum ta ter pe ka ailat ba shibun hi ki lat lalong kum ka lat ban kamahin na pila join kan yarap ya fi shibun dengwa kandi ka en wi shopee te ka ika jingmentoy ka ba yumo da pijonya kan ka envi shopee ka ika jingmentoy menne hadu menne ngam ngadang batai fi kumno ban join bat kumno ba pin kumno kan no tengka pi haban join kan ni ka sedang kesan kandai hadu lai pi hajar pi ka don te kamut kan no kajit kan ba pimon kan ba piskula nang tu ki ba haji ngasam jong fi bat ki ika jingmentoy shibun te nang taman ta hang ni na lorang tangan batai fi kan ni ka 16 types of income kamut ka kalat ban kamay fina kani ka envi shopee kani ka ka badon kam nang kabaning kong ka discount profit pinyo ya kani ka discount profit kamut dan pititir da pilong mambar nang nesirta pinyo discount da pilati da kitir kat chaba pilet kat chaba don kani ka company da pilet titir ra tang ka to ka ID ba pila da register pinyo ka discount jong kani ka company kamut la da pitir ka kolkit ka ba sumudur ka kolkit ka ba songdor arpeu tungka kamun nang ni dang pidang la ban yo tang khat khandai tungka la ni da ka sabon ba phiyo chipeu tungka nang ni pidang la ban yo chipeu pun san peu na ya kumtu kumta ter pin yo ka discount nang ba kan ni ka company te kumta chibun kiwi tinang ta pin yo ro ya kan ni ka self purchasing profit kamut kan ni ka da pilit titir tang ya la dero pin yo hi ki discount pin la ban yo chibun ki jing bentoy ki jing dunador bat ki kumta mo ken ki pila ban yo chibun kiwi da pila titir self purchase P2P CPT bonus kamut kaniru CPT ka company profit turnover kadika CPTO kadika company profit turnover kamu lada pithin anakani ka company lai hajar manu benai kitu badan dukan te kila ban thit lai hajar manu benai namar ki don dukan bande mo kila ban thit ter shibun nagari company lai hajar manu benai hadu arsnem kamu hadin ang to 100% ka profit jong ka company kamut kan ai syafi ki tu gibatit kumta te kataru kadai ka jing mentoy jong kani ka kalat ban kamai nang ta shu pinyo ka team repurchase bonus kamu lada ki don ki team ki jong fi kani kadai ka ba kabas ngutenat kamu lada pi don ki team chumudor menta ki batit pi join menta pi treshi tom pin invite ki prolog jong fi lada pi don ki team to chumudor sauspa nakidiki sauspa da don ki team jong fi la piyo commission tang san peu tungka da kabatit ki tier namar ki tier mano banai te mo ki bam ki slacha ki chini ki khau ki ne ki tai biscuit ki Maggi ki ne ki kal bitir kamut pinyo commission na batit ki tu ki tim jong fi ta kadang ono fi bilya ka tim jong fi in ba ki porlog jong fi namar chirta pin piru pin laban kamai mo pin laban kamai na kaba ki tier kamut lada pi don saus pangut ki breu da piyo commission tang san peu na ivero te san sini san peu sin saus pa la long ar peu hajar pila laban kamai shi benai pe kata kadai kan laban kamai fi ka ba kaong hadu khandru jai ka laban kamai kan ni kadai ka ba he ba lada pi bilya ka tim jong fi lada pi invite ki prolog jong fi shibuna referral bonus kamut lada pi khod iwe prolog jong fi yang ni ban join pinyo chispa pra peu pe iwe prolog chispa pra peu kamut da pi don iwe na left way na right kamut shumudor man ta pi join hang tu te ini we kani te thep choya fi lai tli ka id kan ne ban kong ba ar kan ne ba lai kan ne te kamu la da pi thep shumudur thep we na direct hang ne pi thep nang ne kamu direct ne pi chis ba prapeu te kamu nang ne da pi thep nang ne direct hang ne hapo jong fi chis ba prapeu pe pi la ban kamai thep yang hang ne chis ba prapeu pinyo de thep hang ne chis ba prapeu kamu
ibe bru pila ban kamai nda ko bapi perlok pila ban kamai na kanika company na matching bonus pade kadega ni ko matching bonus pade katu menta kadega referral kamu refer kamu de bapi code iki perlok jo pi ban join ban activate dei ban peni meka ID pin yo chispa prapeu kanika matching pade da pidon ki na left na right kumtu chumudun da pidon nang ni left right kumtu kamu pin yo kani hangni lightly te kani pimpat yo nda pila sedang ban yo nang ni chumudu nang don ibe nang tu nang ni don kani kadika matching na dai ibe na left ibe na right kamut pin yo khandai peu te la dai ini khot perlok ini ru khot perlok biang kamut pin yo biang khandai peu te ini ru khot perlok ibe ini ru khot perlok ibe kamut pin yo biang khandai peu kadika kamut ibe na left ibe na right pin yo khandai peu ibe na left ibe na right pin yo khandai peu kani ki khot kata ka matching income te kadika kata ka matching kamut lai rengkat ka ibe na left ibe na right nang ta ka karfan ka kumba ong fi mini pinyo ru ya ka kali ka habu arpusan lak ka kini ka company arpusan lak ka bat baj peu lak ro kadon ki baik ki skuti bun jek pinyo nang ta pinyo ru ya kanika enda pila bun kitim ka house fund ka bahado chikrur ka company kan IFI kumba ong fi ka we ka kong kala yo ya kanika ying ka ba chikrur na kanika company te ka pinyo si syatang la da pitre mom de ba pinong ong isu pen be ki ban batai henry la da pipoy ha ka level ka kerdan ka company ka IBET te kan niru kan IBET ginu company ki bala yo hi ki don ki bri bala yo na market system ki yo piro pinyo hi da pitre system ngamong ngam batai fi ba pinyo baro la da pitre system pinyo da pitre system pi susong klem invite ki perlok ban yo kan ni de ban invite ki perlok jong fi khot ki perlok jo pi ban tre krang ba pinyo ya kan ni ka you house fan hajo shikrur nang ta kan ni ka pension fund performance ka pension ru pinyo da pitip tiar kumtu lai hajar man ubnai nang ta karang income da pi join ka ba khat ars pa chaneng sumudur khat ars pa chaneng sumudur khat ars pa chaneng gani company sumudur meta pi donang tu pi join lightly ki ID mo sumudur kani ni pi join we na tu lightly ki ID jong fi da pi join ka ba chijar chaneng kamut kani karang income pin sayo kani karang income kamut arpeu hadin ba pila poya katika sanspa na left sanspa na right ki briu de ki ID da ki briu telong da pi join da pi yo chumudur chispa Andrew na left chispa Andrew na right pila poya karang ka baningkong jong kanika company ki ong ka starrang te na kani kamut nang ni sakman pinyo bay arpeu tengka mahaman laki tim ba pijoin ba pikot kamut man laki iwe iba pinyo bay arpeu tengka kamut iwe ibru join lightly ID kamut pinyo bay nrupeu na nakabaki join ki tim jong fi na kani karang income kat ba pidang poisa kate pinyo kirang ka ba kamhe piru pinyo bay kumtachi arpeu chipeu tengka na iwe ba join chipeu arpeu tengka na iwe ba pi join kumta laipeu sapeu teng nrupeu tengka la ki join lightly ki ID kamut man ki bri ba join pinyo bay ka bisa kumtu nrupeu tengka na ki ba join te kan ni ka royalty bonus kamut enda pila poisa kiti ki rang bahe pinyo kini ki royalty nang ta ki bonanza kamut enda la promote kan ni ka company long chumud kumha kan ni kasngi lightload te kamut ka company kan ai ki jing duna mo ka duna dor la ne ki ai ka discount la ne pinyo ka extra kumtu ki kabaka ong la dapi la kata la pio penyo bru ban kata lai phungut menta lai phungut san pheu menta man mentau benai kamut penyo ban Shanghai la ni penyo da kali penyo da ki piang ki kiu kini ki baka company kan ai bun ki te ki bonan za bai penyo nang ta Iwe kalat ka franchise vendor income kamut sakawe kalat ban kamai la dapi pila ban bu dukan jong ya kanika jong kanika NV Shopee kamut la pila ban bu dukan mentaka don hami kalaya tang kawe ka baklirir ka balai pulak imet tarai ka tu kom du ka dukan ka balai pulak kila don babu ka lai pulak ka dukan jong kanika company lai pulak te kamut pila laban yo naka jing mentoy sibun naka tuka yu lai pulak ka yu mo tenang ta susu pinyo ro ya kanika rewards kamut kanika rewards pinyo ya dagi kumki kali kumban Shanghai pertai bat kumta pertai da ki scooty ki bike ki kiu ki pliang ki ni ki tai ki fridge lan ki wen ba ba ka company kan ai ka turu pinyo lifetime achievement award kan ka lifetime achievement award ro pin sayo kamut shijingim
pila banyo ya ka award la da pi pendep ya kat kumka ka yu kat ya kan ni kamu anda pila bun baki tim kamut kinsa kan sa ai ka company fi kan ni ka lifetime achievement award te kumta prok piyo sibun ki jing mentoy na kan ni ka company nang ta pe ka hangdo ka ban titir ki member jong fi do hadu kan ni hadu chipau level kamut lada fi menta fi join nga join bat fi nga dei first level jong fi te kamut lada nga khot perlok ka dei second level jong fi kita ki perlok jong nga ki khot perlok kamut ka dei ka third level jong fi kumta hadu chipau level pila ban kamai hadu arpeu level dei tang sorry nga ong chipau hande hadu arpeu ka dei arpeu ni hadu arpeu pila ban kamai hadu 0.5% nakatika piyo 0.5% nakabatit tier ki perlok jong fi lada pi yu kuba ong fi mende lada pi don tang saus pak ki tim kamut lada pi yo tang san peu na iwe tim kamut arpeu lai peu hajar pidang laban kamai nakabatit tier ki bru hadu ki pateng jong fi hadu lai peu pateng kamut ka sibun ki jing mentoy be pin yo te perlok nang ta kumnu ban treya kane pe menta pi join hang to pe hang ni pi join we ar lai teli ki ID te da pi thep iwe yang ne sa iwe nang ne kamut pi sedang ban kamai te kamu kani kadai ka we kani na left kani na right te da pi thep na left nang ne naka diang te kamut pi la sedang ban kamai te lada pi la ro ban thep mdei tang na left la pi join ma fi hang ne sa kani ka we hang ne lai teli pi join lai teli kadai tang jong fi margin thep ini iwe na kamon pade naka left lan ni nakamon kanu ba pitep shwa ba join shwa fi nakan diang ni nakamon ro pin kamai be te ka pin kamai be ya kanika ban sedang ban kamai matching income mo te nang ta pe kani pade da pidon kumba ofi pidon hang to we na left we na right pidon kani 1:1 kamot we na left we na right kamot pin yo be ya ka matching income ka ba khandai peu tungka te kamot matching income 10% kamut pinyo nang ta cijar iwe cijar katpa or ID kaping da pi join da kani kamut san hajar cisngi pila ban kamai na kan di kawe ka ID san hajar la pi bun ki tim san hajar pidang la ban kamai kamut san hajar nang ne nang ne kamut khat san hajar pidang la ban kamai lai teli ki ID ki tu baterai sistem kamut la khat san hajar sibnai la si nakawe ka ID la da sibnai la da pila be ban kamai san hajar lai teli ki ID khat san hajar lai teli ID man kamut sibnai pidang la ban kamai saulak san peu hajar nakini ki lai teli ki ID jongfi sibnai la pila ban kamai khat san hajar sisngi nakini te enda pila bon tim pin salahi te pe hang ne pi ban tebru pade ka kalong kumni left right kamut hang tu pidon hang tu pi join lai teli kini ka ID jongfi da pi tep direct hapu hang tu ro kalong hi hang ni da pi tep na ka left na kamon bin wan hang tu da pi tep right na wan la ka left nang tu da pi tep na ka right hang tu da pi tep na ka right hang tu kan wan be chapo kini chapo ini kamu la kanong lalong kumba pi arab yaki perlok jongfi te kumta perlok te pe kan ni ka de ka kali ka bahadu arpusan lak bat ka ying ka bajikrur nang ta bat ka pension pinyo na kan ni ka company te kumta te kadai ni karang achievement nga chupin fi na mar ngala batai fi meni karang kamun dapidon san spa da ka ID mo handai kumang fi da kibriu te chispa ba join lai teli ID tang chispa andru na left chispa andru na right arpe tung ka pin yo hadin no tu man ginu ba join te pipo ya kan ka gold star la ar na left ar na right di ID pin yo chipe tung ka man laki ba join kamut kinu ki ba join kamut da join chispa ngudro kamut pi yo chipe tung ka na iwe te kumta hado ban po ya kan ka rang ka ba hanyo pila ba ka mai chipe kumto te nang ta kini ki reward kumtu kumana ofi kini ki reward mo ke jing ai chung bhaga ne company ting da pi poi kirang ba per pe kum ka ki pilang kini ki ban sangkai per te sabari ro ki la ban yu te nang ta ki reward kini ro pila ban yo da pi poi akane tong enda pila poi akini mo da ki per la pi yo na left na right kumtu ki briu ki babon ki timyo pi pinyo ya kini ki kali ba per hang ne ro da pi don hapo lai pe usngi la ne hapo lai bnai sau bnai sen bnai ru bnai kumtu da pi poi akane kam pinyo ya kini ki reward kini ki ba ai sung ba kani ka company te perlok tang kumtu hi chapang kani ka company ngala batai fi tharai maluma la pila so thu kumnu kan yai kumnu bat kumnu
kom tri te ka datang kum ni baik ban tri na ka bai na left bai na right pi thebru kum tu long kum tamo pi join cho ya la de lightly kum ban pen yang ni kan ni ka de ga ba pi join lightly kum ba ong fi mini lightly ya la de nang ta pi stang ban thebru nang ni na kamon na kadiang te kum ni te pila sedang ban kamai na ka left right pila ban thebru ki bai ki tim jong firu ki leader jong fi ni ram klai long kum bayarap keliang te perlok ngala po sa pakut kan ni ka jing batay sa pangkani kan vi supi kam era la pitre pila ban kontak ya kitu ki upline ba khot ya fi kumno ban register kumno ban batay ya ki tim jong fi nang ta pila ban sen ya kini ka video khnang ba pin yu te ki ba comment ya kani ka videos ng ba comment sa ba share sa ki tim jong fi khnang ba pin vio sibun ki jing mentoy lang ba kani ka jing batay jong ngala persyang ban batay malumala henry ka jing sya kam era ka company da pim so thu ero Henry nga noi fin da pila ngutur ka dai tangkum tu hibanga batay kam don na ire ka ba fin batay su join bay kum tu kum na fin da pila da register ngi don kam tang ka kerteng ka email ID bat ka full name jong fi ban join tang ban register tang ka tai te kamut da pila ban bil ya ka tim jong fi kum ni kamut pila ban kamai ba sibun nang ne sakman ka company ka dei ka ba don lut kitir kitar ka ba yumo pila ban yo na ki ablan jong fi lan ni kitu ki lidar jong fi kum ki kitir ka ba ka ni ka company ka dei ka basuk ba pila ban yo nadong chadong ompat don ko company hapo po India hi lani haparte hi ba badde kum kan ne katiar hi ka balong be na yo be thik kum tu empat don dagi company kiwe te kila pen mi da ki brand la jong nuksa kum ka vestige ki don la ka brand vestige ki my recharge nang ti kewa ki don be da ka kerteng jong ki kum tu tang long tahan dai ki bat ki tiar ki kam ya perm der ki tiar bangi pedon kaman kas ngi don ki badon ki bangi henry myo re kum ba yo kum na kani company ka company don lut na tong sedong bat pin yo ro hakador ka babiang hi kam don je kam ere kador ba pin yu te nganoi fi kan ne ka de ka company ka ba best ba pin tray ba pin join nanong pi activate ka ID jong fi da pin pat yo perlok ro activate ka ID jong fi ki bala activate chwa ka we ka ba sans pa knai kuntai dan de ka ba sejar saneng ka tu ka ba biang te long kumta ba pin sedang ban kumta mo pin yalam ya ki tim jong fi da ka ba pin long aktif so yala de ba pin ban nang ta ki we ru kin saya bu de fi khnang ba pin la ban kamai nang ne sakman te tangum ta hi perlok khublei sibun tharai pila sang thu ya kan ka company malu mala ku mangala batay hang tu te pila ban pulih nang ne gitu ba nang pareng te pila ban pulih nang ban tip sibun ki sipang ni ka company te khublei sibun subscribe like ban share kan ni ka video chak tim jok fi baro te lada kam clear nganoi fi kadon ka video ku ban batay kumnu ban pen clear ka video pila ban keli na kitika apply ni pila ban keli yang ngaro hakatu ka hakatu ka hapo ka comment section mo haka juga cakaban comment ong kumnu pan clear ya ka video kenang lada ka step pelat bang akren ro pila ban pensuki lada kam clear kan ni ka video ro pila ban pen sha shu ya ka taka da ka ba pi pendon kam kham he ka pixel naka YouTube jompi te pila ban yu perong te khublei sibun sa share kan ni ka yu jong fi baro sa Meghalaya kan ni ka video ba pin ya join nanda ki perlok jong fi te join ya kan ni ka tim jong pin yo ro ya gi lucky draw ka ba man kas new blay lada nga kamay na kan ni ka company kamut pin yo ka lucky draw free ka bang kamay na kan ni ka Envy Shopee pin yo free be ya ka lucky draw hadu chis pa persen ngan ai be ya ka bang kamay na kan ni ka Envy Shopee khanang ba phiro ki battery system pin yo ki jing mentoy na kalyang jonga te khublei perlok ngan pen long be ya kan ni ka lucky draw manu banai ki ba activate ki ba pen ime ka ID lightly pin don ka kerteng lightly na ka banta jong fi ban sim ya ka lucky draw mo ban yo ban don meta ka lucky draw te tapi kimi kwa ban tresitom pila ban tresitom pi kadang don ro kan ni ka challenge gitu ki bala ba ban kamai ba ki bala ban yo prok sibun ki ba pen im ka ID sibun kin yo ya ka price ka ba khamba hi andala hadu handle akut kunu benai ba pra long sachi benai long la kadai sachi benai thik be na do menta ka sakhat santarik hadu ka khat santarik dai kandai kan don ka kani ka challenge da pila ban khot bun ba ki prok bat pila ban penim ka ID sibuna pin yo ka price ka ba best ba na ka banta kini ki tim jong akiba join lang te kitu ko bampat join pila ban kontak yang ha kan ni ka number hapo ang tu ngan sa ka number jong hang tu pila ban kontak yang direct WhatsApp pila ban join ban ngaknang bangin ye tri lang te kitu ba kwa ban tri si sa kalong gadai ka basuk bat kitu ki leader lai ki ba video tri company pin sup ba ban tri te kan ano fi tri sitom na ka banta ka tim jong fi ki khot ki prok jong fi menta tri sitom kan ba pila namar anda pila bun ki tim anda pila bun ki leader pin sa la ba ban kamai ban pin sa kamai ro shirta na kani ka company te khublei sibun perlok all the best and say kan do hakawi pat ka video khublei sibun